kyntien skhem ba ka jingkren jong phi kan nang ai bor shuh shuh ban pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki samla ba kin lah ban jied ïa kaei kaei kaba biang tam ha ka jingim ka jong ki. Mynta ha kane ka por ngin sa ïoh ka jingkren na i Sir Synshar Kupar Lyngdoh Thabah, ba dei i MLA jong ka Sohiong Assembly Constituency, bad kumjuh ruh ka jingplie ïa kane ka program. Kaba nyngkong eh, ai nguh ïa U Blei Trai Kynrad, i chairperson, i ba pynïaid ïa ka program ruh, nga khublei ïa phi. I Kong Audrey ba dei in charge ïa kane ruh, i dei ba ha ïing jong nga, i khun jong Mama Peter ba ha ïing jong nga. Te i don lang lang hangne i BDO jong ka Sohiong C&RD Block, nga khublei ïa phi. I don ruh i Rangbah Shnong ka German Clan, i chairman jong ka housing, Bah Rejoice Well Thabah, bad i Bah West ba dei ruh i Lyngdoh Raid jong ka Lyngkhoi. Hangne khmat ruh i don ruh i Rangbah Shnong jong Nongthoh, ai khublei lang ïa phi. Bad ngan ym klet ban ai khublei ïa phi baroh ki khun samla kynthei shynrang, i ba pynkmen ïa ka mynsiem ka jong nga ba phi lah ban ïa poi mynta ka sngi, bad nga ngeit kane ka sngi ruh ka dei ka sngi kaba bha tam na bynta jong phi. Kane ka por haba nga ïeng hangne, nga ong ïa phi kaba sdang, nga da kmen eh mynta ka sngi. Kmen shisha, namar balei? Ki por por mynshuwa ngi shu kren beit shaphang ka development. Bad phi i hapoh assembly ngi ïa sah, ngi ïa kren shaphang ka lawei jong ki samla, ngi ïa kren beit ki issue kiba ha khmat eh mynta ka dei beit na bynta ki employment. Bad ngi phin i hi ïa nga ba nga ïeng hapoh assembly nga ju kren shaphang education system, ngi kren shaphang ki policy bapher bapher. Bad ngi buh beit ki samla ha khmat. Bad ha por ba nga kren ruh ïa Chief Minister ruh, ngi ong ngin ïaleh kumno, man la ka por kaba ngi shong, ngi ju ai jingmut namar u tip hi ba nga la kham pule, la kham don ka kyrdan, te u ong shu pan jingmut hi ruh leh kumno, ong ka por, first and foremost ngi dei ban buh ïa ki samla ha khmat. Ka lawei jong ka ri ka jaitbynriew jong ngi, ka lawei jong ka shnong ka thaw, jong ka state jong ngi ka shong ha phi. Phi dei ki samla jong ka jylla ka jong ngi, ka lawei. Bad ngan ong ïa phi, ym tang ba shu kren, dang shen ruh nga dang wan sha Delhi, hynrei phi i nga buh status ha sngi ruh ba nga ïakynduh ïa u Home Minister jong ka ri ka jong ngi, u Amit Shah. Hangto ka sngi ba ïakren ruh nga i u kham khmat bha sha nga, namar balei, u hi ba phai Khasi kumno, ni man ni dei khun shiteng. Ïa u jrong tam marwei de. Ba ïakren hangto ka por ba ïakren. Phai ruh phai bi ruh kham nang ne ba kren da khat ba shu kren na mo mala ba ha por ba kren ruh. Ngi ong ngi buh beit, ngi wan na ka state kaba rit, ki jaitbynriew rit paid, kiba bun ki jingngeit ka jylla ka jong ngi. Bad haba khmat eh ngi buh ïa ki issue. Ki issue ba nyngkong eh ki dei ïa ki khun samla. Kumno ban generate employment hapoh ka jylla ka jong ngi. Namar ka employee ba ka jylla ka jong ngi ka long ba duk, namar naduh ba khang u dewïong. Ngi ki, ka jingeh ha man la ka bynta. Ngi ai nguh ruh, ngi ong ngi ai khublei ïa phi sir, to sngewbha ka kren ma nga ruh. Dei lyngba ka jingdon jong ka government, central government. Hapdeng ka jingeh hynrei ngi dang ïoh ïa u khaw. Khaw napoh central government, phin peit ka gas ruh ba wan napoh central government, phin peit ïa kane ka scheme 100 sngi, ha man la ki shnong ki ïoh ban ïatrei. Te kum kita ki scheme bapher bapher, kum ka ïing mynta ruh, kum ka PMAY ka wan nangne napoh central government. Ong katno eh da phi lah ban ïakren lang ka kti shapoh Meghalaya ban ïapeit ïa ka jylla jong ngi kaba duk, bad khamtam eh ban buh ïa ki samla ha khmat. Tang ngi ïoh ban ïakren discuss ïa ngi sa kwah ïakynduh biang, kwah ban ïakynduh biang ïa ngi. Ta kum kita ki khubor nga shu pyntip ïa phi. Ta haba ngi wan shane mynta ka sngi ba nga la kren ïa Kong Audrey ïa nga ruh. Da dei ba kham nga shu tip u mala ruh ngan wan beit mynta ka sngi. Namar balei nga la kwah eh, namar nga kmen. Namar balei, mynne mynstep ruh sha wan shane nga sngew, nga ïathuh ïa jingshisha poi ïa nia. Ba ki samla ki lai ngut saw ngut namar shi wan kaba nga tip ka phi man ba phi lah ban thep kam. Da ka jingpynngam beit. Man la ka sngi shim briew naduh 7 baje ha ïing la sdang pun briew beit. Teng teng poi ki spah ngut, poi ha office ruh ki spah ngut, wan shane ruh ka dum de ki kren beit ki samla ki kren beit, ngi ïoh kam ïoh jam. Teng teng ki pynshoi ki kmie ki kpa ruh. Teng teng kine ki khun samla jong ngi ki la stad, ki kren ïa ki kmie ki kpa ba da phi ong phi pynma phi u MLA ïoh lehse u thep kam noh. Thep kam kumno? Kim tip, hynrei tang ong ïoh kam. Mynne ruh ko ïa ngi ki samla ïoh ba da phi mon ma phi lah beit. Hynrei nga pynsngewthuh ka juk mynta la kham pher, ka juk mynshuwa haba don kam sorkar ki wan wah ki ïeng, ki tip ha ine i rangbah. Hynrei mynta ïa ar tylli ka post kin thep ruh da ki phew hajar. Peit ta ka post pulit, ki post nonghikai mynta ban apply mynta nga ngeit da ki lak ki ban thep, tang 700 post ruh nga ngeit da ki lak ki nongthep. Hynrei mynta ka sngi nga da kmen eh ba ngi lah ban wanrah kum kane ka drive, recruitment drive hangne hapoh C&RD Block Sohïong. Phi pynsakhi hi, ym ba shu kren ma nga ba kren video ne ki officers jong ne department, namar kane hynrei pynsakhi hi kum la kren video ruh, na ïa pynbud paralok. Namar kane ka kam kane ka jong phi, as per your qualification, as per your passion, ïa, ym dei ban ong ba shu pynbud tynne ïano ïano. Namar nga kynmaw ba nga leit shapoh Dubai. Nga sngewkmen, nga sngew ruh ba nga sngew shock ba kynduh i Khasi iba trei hapoh hotel hapoh Dubai. Katno jingsngewkmen. Bad ki bun ki khana mynta phi la ïohsngew ruh ba phi i hapoh YouTube ruh ba na ka liang ka government ka promote ban buh placement shabar ri. Bad shapoh Japan, sha shuwa overseas. La bun kiba leit na Meghalaya ban trei sha ki hospital ne sha ki companies bapher bapher kiba dei na ka jylla ka jong ngi. Hangne ruh nga i da ka 6000 tam ki post kiba dei hapoh ka jylla domestic position, hapoh national bad hapoh shabar ri ruh da ki 5000 tylli plus ki job opportunities ki don. Tang nga ong ïa phi mynta, ko khun samla, phi khun samla nangne na poh Sohiong. Peit, pat sngap ïa ka jingkren ka jong nga. Ngim dei shuh ban sheptieng. Nga ai mynsiem ïa phi mynta. Tang ma phi dei nangne Sohiong phi nang leit trei tang ha Guwahati sheptieng. Ïa. Ngi dei ban pynduh. Do not overthink. Ngim dei ban pyrkhat than. Hynrei phi sngewthuh ba ka passion ka jong nga, nga kwah nga mon ïa kane. Pyrshang sa shisien. Phi i phi tynnat ne ka i shapoh Germany ka don. Sngewthuh ka qualification jong phi ka kot. Pyrshang sa. Leit kai, apply, go for your training kane, phra bnai training kane, tulop ruh 2 lak duna ïa. Leit shatei, ïoh lang phi ba ka pli ka lad phi ïa phi. Shawei shawei ruh, ïoh lehse phim kwah shuh ban wan ruh shane. Namar da phi la don shabar. Nga ong ïa phi, it broaden up. Ka pynïar ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi. Ban ïa kiwei kiwei ba shu shong tang hangne hapoh Shillong. Nga da kmen eh mynta ka sngi ba kane ka recruitment drive ka kham pher. Kam dei ka kam sorkar, ba shong ai kam sorkar. Kam sorkar ka ïa napoh DSC, napoh PSC hynrei ine. Bad seng kam seng jam ka shong ha phi. Kumno ki kam ïa phi kwah ban leh, hynrei phi kwah ban leit trei ruh ka shong ha phi mynta ka sngi. Ta ka daw mynta nga wan ne da ka jingkmen bad nga jingïathuhkhana ruh. Man la ka por kine ki sngi khyndiat sngi ba la tip ban sa don kane program, nga la syrlok ïa ki kmie ki kpa ba bun. Kiba bun hi ruh kiba wan hapoh kynduh ïa nga kumta nongmihkhmat nong ïa phi kiba bun. Ki kren beit ïa ka ïoh kam ïoh jam. Ki ong nam trei skim de ba pok, te phi lah ban thep kam ïa ki khun jong nga. Ngi da kham ne. Ki khun samla wan kynduh ïa nga ruh, to se baba. Ki ong la ïaid kata snem, to se snem ilem ban ïoh kam. Ïa nga ne, ïa para jong nga ne, ïa ba him ba sem. Ki buh beit ïa ka kam ka jam ha khmat. Hynrei mynta ka sngi, ka dei ka sngi ba phi pynïar ïa kata ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi. Bad ym tang ka ktien, put it to practice, phi ïa leit ïa register bha phi ïa kane ki kyrteng ka jong phi, peit bha katkum ka jingkwah jong phi ban register ïa kine ki kam ba phi kwah. Te ine ki ktien ban mynne ruh la nga i ba mynta ka sngi ba ka don jingkulmar mynnin bun la artatien ban wan sha kane ka program. Ban nga ngeit da dei ba long balang. Lyngba mynta ka sngi nga sa buh ha ki social media, ngin sa kren lang ïa kiwei ki shnong ruh lyngba i video lyngba ka jong nga ruh ba kin i katne, kin i opportunities kine ba wan. Ïoh lehse kine baroh ruh ki lah ban dei shah recruit noh ruh. Kan pynbynnud ïa kiwei, lehse da lah ban wanrah ïa ka sngi, kin ïa kham bun shuh shuh. Ngin ïa pyrshang, ngin sa kren lang ïa i Kong Ri, da dei ba lah, ngin wanrah shisien namar ba bun ki dang ïa kwah. Ka dei lyngba mynta ka sngi. Kan khie ïa leit nangne ruh da phi ïa mih la dep nangne. Phin sa pdiang ïa kane ka khubor, pyntip lang ïa i paralok ki para marjan ki jong phi hangne hapoh Sohiong constituency. Ba i kren i MLA, ba kren i BDO, ba i kong na kane ka department jong ka MSSDS, ba ka don kum kane ka trai por sohiong, ngim dei ban syier ïa wan shakhmat. Namar kane ka pyrthei kyrduh kam kyrduh jam. Ïa wan ban ïa register, ïa wan ïa sih ka plie ka lad. Ïa sih u bynta, wan na jrong ruh u bynta ïa ki kum kine ki jait kam. Nga ong ïa phi tang ban i tang iwei i ban kmen. I ban kmen ne ba nga lah ban ïarap tang ba i drive ba ïa uwei ar ngut ki ïoh kam, katno ka jingkmen ka mynsiem ka jong nga. Kata ka dei ka jingi ka jong nga bad ka jingduh na mynsiem jong nga ban lah ban kmen tang iwei ar ngut ruh ha ka shi sngi. Nga sngew ka dei kaba kordor haduh katta katta. Tang ine i kyntien, ai khublei ïa phi baroh bad mynta ka sngi kan dei ka sngi kaba kyrpang ïaleh ban pyndep ïa kane baroh bad ngin sa ïa kynduh. Nga ngeit ba iwei iwei ki sngi lem bad kane ka trai ngim tip hadien katto katne snem ngi lah ban ïa kynduh ïa phi shabar, phi lah ban kynduh ne lah ban leh ïa ki kam lem bad kane ka development society ngi lah ban pyni sha ngi hapoh Sohiong lem bad kane kan dei ka nuksa ba ka don ka jingmyntoi lem bad kane ka sngi. Tang ine i kyntien, khublei shibun, khublei shihajar nguh.